minta ka sngi ka pratarek risau arajar pesan Office jong Block Development Office BDO jong ka mau kerwat CNR di Blong lingba ka Block Mission Management Unit ka Meghalaya State Rural Livelihood Mission MSRLS National Rural Livelihoods Mission NRLM jong ka mau kerwat Blong bat ka te songlang cluster Level Federation jong ka Jakram cluster kila pelong ya ka Convergence Kam enrollment camp ni ka jingya senrop lang jong kitna trekam jong Sorkar hagi benta bapher hasnong Plankenshi Southwest Kasil District haringkat ka jingya tre lang pat kin riuteli shnong ka jingtmu jong ka ni ka kam kalong ban pinyaso lang ki kitna trekam jong ka Sorkar lempat ki paidbah jong ki shnong ban ai jingtip shapang ki skhim bapher bala kershan da ka Sorkar India bat ka Sorkar Meghalaya bat ban penrung kerteng haki judge scheme niki hak bagi paidbah ki dei benyo ya ka benta jongki hakani ka convergence kam enrollment camp nakaliang ki paidbah nongsong snong kilayo jingmentoy haka ba kilayo ban penrung kerteng naka benta ki jingmentoy haka Aadhaar enrollment MHIS ABHA NSEP Social Security Scheme PMJJBY PMSBY APY, KCC loan, Jan Dhan account, PM Kisan, caste certificate, ration card, ishram card, but ki wei de kenthum ye ki jing ai jing penchai paidbah na kin riu tali kitna trekam jong ki office Sorkar ki ba hap hapo ka Southwest Kasil District. Ukong san hakani ka sngi udei uba SK Botna ringkat kokong pala siudor DFS MSRLS jong ka mau kerwat CNR di Blong kokong Nisaka Dakar Junior Assistant Technical hapo ka office jong BDO mau kerwat CNR di Blong uba upi marngar menteri shnong Plankenshi mi'ngi ki bala ai jingkran lembat ki wede hakani ka sngi na yo ru ka jingsam ye ki sernat she ki long keme ki bala yo pan pendap ye ka jingsha hikai haka bedei pat ka jingso jan te kumba pi jutip ru mo iba esen ni trelang hapo jong iba esen ide ibe ita ikong san ru iba la wan yu kejat ban penlong ya kenika skhim NRLM la ni ban penyat Haduh ka ba kalong mentamo barok ki long ying ni la dan Haduh athui hajar tam ki long ying hapo Southwest Kasil ki bala rung hapo ki self help group ki jongi te kata barok kamdi tangka jing tre la ni ki tang mengi ki Nongtrei NRLM ma here barok ka deka jing yarap jong pi ki long kimi jong kani ka dong ka than jong ka Southwest ba pi kwa ba yu isha ta ka jing kala hapo kini than jong pi ba pila sno ha kani ka skhim NRLM te kumba pi te bro menta hapo NRLM nadu menib kila ya kren mo nadu iche present kila ong cluster level federation Tengangit ban pila ya yo jingmut ru ban lingkong ting is down da kata ka self help group mo kata ka bade nadu ka grassroots level ba baro ki long yeng hapo ki shnong ki thau bakin rung hapo ka self help group tenang ta via so hapo ki village organization jo pi ka secondary level pade ka de kata ka CLF mo ka cluster level federation te menda bade ni perkhat hakoi ka benta ka jingdon jong kani ka CLF hapo kini ki hapo kani ka district jong Southwest nila adon kumba khat pratli kita ki CLF kumban share to ipi mo ka progress jong ka district namar ba ka long ka jingdon toy ka we ba baling ibu ya kani ka CLF kumba POE mentasi kani ka convergence camp nila ban pelong mentasi de tanglang ba jingdon jong kani ka cooperative society lang multi-purpose cooperative society limited kapapila yo ban pelong ya kani ka convergence camp akan ikas ni akan ikas nong hangde Plankenshi hot kalong ka kam ka ba yo ka jing mentoy sipun ha akaba ilayo ya ka jing tip ibabun akabede bat jing mentoy tungi ipaidbah no song snong lagi department ki bapher iba ada mengingi penderkam dan yarap yang iwe piwe. Ini marta kami kopor nakaliang jonga ngam dadon di balong
jingkar pat kasulong ya pi baru ki balai poi sekene kakam sngau ha ban sim ya kini ki jing kai ya kini ki jing tip ki ba phirayo na kini ki officers jo kini ki department bapher ban pentrei kam ya ki namar ilong ki jing mento ya pi Sorkar kalau bu sibun ki skhim menyerap yangi ilong yeng long sem bat namar kata kadau kalong kakabu ke bakrau yangi bangin yo ya kapan pentrei kam yakini ki skhim ke Sorkar kelabu manget baleng ba kini ki SSG baleng ba kini ki BO ki bapher ya kapan dekat akan dekapor kan long ka jimentoy bapinra ya kan kubur bapher ada kini ki lohikai kini ki jingtip na kini ki ba ili aslo ne kapor banyarap mat pensailem na ka benta ki wepat haki silong ki bapher ki jongpi ngai kublei ka ne ka sing ka balap penlong ya kan ka jelang ba chairman ba kan ka sing ka jongpi kana ya chaprang na kapor se kapor na ka benta ban penroi ban pensan ban kamtam ban pentrei kam ya kan ka moto ya ka pidabu ala ki jong ki jap ngin kentil ya ka yo ka kot a ka ta ka thai ba del ba ka ne ka moto nge ba dan kam kolong yang i we pi we bangin trei stom dei pat ban ong ba ki ne ki skhim lane ki ne ki jinger hap ki ba pi ya so ne ka por ki chuan hi ya ki ye ki sem ki jong pi lem ka jing trei stom bidan kam ban trei stom bidan kam ban le ya kendu bidan kam ban liwat ki jing tip na ki ne ki department